Kawai riu temen kabala tip kerteng kum kakong Norris Rani hapo ksnong kadhor bar kabala syong lasa hakawai ki yeng trap kabala siriem berkesem basa ki jingri jingdom kalayo ya kayeng batamai da kajing yarap kador bar snong lembat ki katu kani ki riu kluj mensim ban yarap da kaba ad ki pisa bar ki tiar gitar kabala pelong ya katik riu temen pekan yo ya katik yeng batamai bat bekan suk hakasyong kasa ya katik yeng lawan ban pli berkurku pen kentang do Father Michael Sun Parish priest ke kadhor parish hakajing don lang uba Andres Tron Sordar ke kadhor uba center doloi presiden ke FKJGP Western Zone uba receive pator presiden KSU Western Zone good morning pator Sordar Nongdom bat kiwi kiriu rangba bakilong kemi na kate kisnong kate kiriu temen kabala yo ya kate yeng batmai kade kabasyong basa tang marway bat kadag bala pelong ikisnong baniarap kerpang kade hadian bikilayo i bakate kemi i kala syong lasa hakayeng kaba omikop shu ban syong briu namar kade yeng kabarit bat kala jot shaba palat kibamat iki jingi yomat iki jingkerdu apo gani kadong kathang ge jingi na riang jingi kun ki seng nimla klem da kener lang lagi kiti barit lagi kiti plot ke jingi ni don bentalang bar kano kadar basnang bar kano kasnong ni pau ke jing sengu ya ka dar basnong kadhor ya ka ba philasim kane ka benta kalong ka wei ka benta ka ban pen inuksa namta jong kane ka dong western reboi ka jingi namar hadu menta ngimpat julap bat ngimpat jui baki wei ki dar basnong kinsim kane kanuksa ban yarap ban kener ketilam Syaki longing longsam ki umat ke jingi ke jing kerdu agi ying kisam khamtam bante leng bakum kane ke ying kabang i mentah kum bekalong mentah ti nagaleng chungahi kum noilang jongka KSU jongane ke odong kathan ni kerman ba kum kasnong borok kawai kidang don ke jingi teli we lor we ba pidang la susu ya kaban snok ti lan pidang la susu ban tei ki ying ki barang don hapdeng ki jingna ki barang hapo ne dong snong ka thau tam ba ngiru ngidang la susu ban ya kinerti na koi ka por sa koi ka por ya kan ka program bat hakaju ka poru ba mentagasi ka digasi ka ba insight ya kan ka ying ka ba na kaliang ka executive committee darbar snong kadhor ya ka ba kala pensna sobha lengba da ka jinges nok tilang ki parolok ki badon saudong sakun jong kane ka them ribhoi ka bi ka jongi te bat ngilala ban penurlong ya ka kumne te ngaso banai ka jing kangu ka burom cha ublei nang bu thau dei ka jing don rekat ka jongu bat ka jing tin lenti ka jongu ka jai jimut ka jongu ya khamtam kum bu nong yalam kum bu rang ba chnong jong kane ka chnong ba ngilala ban penurlong ya kane ka benta mata kasi bat hagane kasi ingin na kalian ka eksekutif luar senong rengkat bat kene ki parlok ki bi ki jongi ki ba yasnok tilang hagane ka benta ka ba tei ya kane ka ying jong image Norris Rani te ingin sa IT no si sendon menta kasi ha ka ba mai kum ini image in sayo no ban rung bat ban simti ya kane ka ying ka ba na kalian ka eksekutif luar senong rengkat bat kene ki parlok ki ba yasnok tilang bat ni ba lap ya ka ba ila pensna na kamenta ka jongi sa kiwi pan ki pras Sordar bakin sim kum kanuksa na kamenta gane ke sinjam hak ba Sordar jongane ke sinong ulale ya kene kam ka bakrau bat ka bakentang na kamenta ban pniyo ya ka ying song ying sa ye ni mi ngangi skem ba barok ki sinong ki bron po jongane ke dong bakenta san jungi kidang don lese ki longying ki man kum kene ke jingi ndrei ngachanya ban ngakerpat ya ki Sordar sinong ba kin sumha ban yen ban bisar ya halaki sinong ki thau ke jongki ba ladadon ba kum kine ki jingja rene kum kene ka kumaman ini ba kin sumha ya kapan ai ti kemon ki gedyang bat ban pan lem ye ke jingkerchan na kaliang jongi kum kinong yalam seng balang bat kirang ba don po jongne gedong kathan bat sabaru bangin ai ti kemon ki gedyang